Halo para banget kani kalong halai trek u January araja arpsa wana priang song bahai fi sai sin pat chani ga channel haga kerteng jong Jesus Christ nong pani nga ishan swear ngani ga overflowing life discipleship ministry ka ega bang kwa ban Quran ya fi ban aji hikai menta nama kadang dei ka basdam jong snam akwa ban aji hikai pi shaphang ka jingele ka ba kenja mensim ka jingele thama ka bakenja men sim pat para banget nani viewers lada phim tip iya khani manong phinlong ki ba sha job honus na lada phim tip ba ka jingele jong fi ka dei ya ki men sim baman yo sultan ubangi mala pani wat phile persha ha ka do jong fi ya ki briu wadi ge ba fi kani ka pertai fi la syaram na pa rei man batai fi ni ba fin smau thu kumno ba man taus nam arja arsa fin long ki ba job ha ka gm shimat jong fi ha ka yeng ka sam jong fi to ba nong pen islam shu ya ni ne pen i fi na kani ka bible ka khtin ju blai ka long ba shisha na ki shiti shi efasas ka nong ka ba ri ka khat ka ba khat wei kha ka ongkum ni kong tu king no ya ka jinking atiar ka jong blai baro ba phila pan yen persha ya ki but thap usitan pet ki but thap usitan ka khat ar na ba ka jingele jungi kamlong ya ka snam bat ka do re ya ki hima ya ki bor ya ki nong sinchar perthai jong kani ka jingdum sab yagi nong sinchar perthai jong kani ka jingdum yagi jingbam man bakan jaman sim haki jaka benang fly isha ni ong baka jingele jingi bon sin bagi brio kim tip ngani ki sha syukur no ha u setan ngai tip yakani nong baka jingele jingi kamlong persyak yo brio pi uni u setan no u smau tenat banya nakabadu nomor ong ni kai ya ki nom senchar perthai jong kani ka jingdom uni u setan ong pi pimla bani kilong haki kenja bari kenja mensim pat juele fi ha ba shai ma pa nomor lada shai no pi u nong shun le no lenu nong tu pat no sa juan ra por ka ba yi bri unwan ba por shitang senya por badong por mi por bidang yo thia lengai unwan ban atak unwan ban tu unwan ban le ke ka shti ka gospel ro jisu lai thu wang ba kan ba tu ba beriu ba tu ba bet you sembai mo bet you sembai dalam bet you tu sembai kajakam jisu ya thu wang ba men mit wan unong shun bet pat ikinyot ban akhir step la kini dengan itu pi bau sultan juan mi gitu giran gitu penimo la mi gitu giran pan reule na ka badum timanga ma pi la dengan semua thu kani ba ka jingele jungi kamdai parado pi tentang hayeng jo fi la kadang ka jinga kaja kadang ka jing ya mai kadang ka jinga bitar ba fia show para fia fight ni fia le persya markenti para beriu kaba unong shun jong pi kato jinga ma jong fi kade unong shun jong pi uthap begini jing perkha pimi re unong shun lada pimdat na ka bakken jaman sim no lada pimdat do men sim jong blai da pia ta ka ni ka do ba pi shi tang ini khmat do fin sedang badele persya param fi takada ki bieng ki sam ki jat ki prana mar balai namar kini ki beriu ki smo thu ba kani ka jing prayen prasap kani ka jingele kamdai na pishima rei new nong shun ni bala time tau nong shun ki hima jo ka jingdum ki wan ban bread yo thiet jo jing ka cha kom bau Jesus Christ ong bau tu unong bet wan bu la bet you sumbai 100 nong shun wan bread ni nyut ki jing per khat jo fi la da pim dan ya pim so tu aba kan jam si wan ban bread ni sultan ki dan ki attack no ki demonic attack sebab hakani arja aku saw si ikan ang kamjur Ndring im dei ban syak tiang ma u blai ru arja arsa karan ka
kaba ngampat kuat man keran tan re keran ke ia yu snam bo blade mun sim khu dum tre di dan pedang jong fi ki jingel thma dan jingel thma ki jingya shun isi jet ban riu ki jingya panyap nei ta ne ha khasi jan tia jing vit pet ha bro per thai bro ko we uni nong shun tre na dia owan kum tau nong tu pi ule e kamri kham tam man mit le fin i bha man khani lai phu i tarik disang ba ka man mit le mo pergi pet mit kya dan ka jinga pam ka jinga di ka jinga kulmar mo kilen ki news mo i ba ka dan ka jinga panya ru ka jaka nang pandang fi balai manau ni fi namar ba ka da bro ka dai usutan ndai mangi beri usutan utrei ni nong shun trei dari tak ada bong upol apostol Paul bong no bong tu kim no tak jingking atiar bro ka jam blai tu long klan fi blai fi long no tu ka bashpo bong ka ba wai no tu long ki ba klan ho trai para ka bor ka jing klan jong tu kim no ka jing ting atiar ka jam blai baro ba phi la ban yen persya hi but thap usutan hibut thap usutan wan ban attack ka mai wan ma pen shoi hi bri wan ban bet tu thi jing ka jang wan ban brat every ya ka thit jong ka jing bam yama phi shi sem wan ban brat every ya ka jing ya ka negative thoughts pi ya ki uriau sembai jong ka negative thoughts ak thing ka si long ka jing parkhat ka ba bakala ban ka jing thrai sni ka jing pi hun ka jing mishni wan ban brat man apar ma pinak thia tang pi po sni ki jing po sni ki bakan sha long tu de baman bo wan ban brat ka por ba dum tang kawan ka jing du jing kerman ngan on pi ka jing du kerman wan ban thap de ki jing parkhat ba du jing kerman wan ban thap de ki jing mat parkhat ban pin israi bari waktu ka sedang khir thwa an pi du ka jing sok an si rei nang ni kumu briu ba ublei la pen la aisha to man si ma khu ka kwa wan ye thu fi baki dan ba kini battles kham tam le ki tu ki riu duai ibadah ka battlefield mi ni dan ka battlefield bagi le duai briu bagi le ban penbe ki men si man duai ban khia ba pang ban yalap ya gospel kini ki men si ma le su ta no shrai ba na tamba oh hallelujah na ko man ni sultan la da ma shrai ka nu ka da sha job ba ding ta kalwari ba da bi ro kan thu men ne dang men ne step kumba sau ji ngala nga duai men met te la duai men met shom man duai mo da du por khandai sistem ni la duai lambat ka yo sample na tu continue man duai man te pathia no ji shi baji na ko bitai ma thia te la thia men met ha por sau na kawan ka atak jom paman ngala yo snow man fi men met wan man atak ba ta jing atak Tuar mengatali lagi kerana orang penjur yang jingga lap gospel itu pinggirang let's kibri wan duai bapang kini okhia let's kibri wan yalap kini kan jing syariat jong Jesus babu Jesus long khu jong Bible la tep u la mi pada ka singi balangai le bai thu ini gospel kibri ini men kelak bomot dengan aku lo sultan asrai men dia atak ngada semua usai tera jing atak dengan kijat ngaki masyong ban duai katakan jing atak lagi nak kemen nak balik kat bau nak atak kapan long ni na bangan tiap syu bangan long aware bangan di ban kiu ban yale thamai kini bo jong bomman dia senang ban duai ngom akam genti ngom bet om dan kenu ka tiar kabala ban yale persyak yang mo kaban roi ban yale namar ngadai usyak di jong play nak clear ya kti jong play ngom sultan nong shoot man si man mawan man yele na da wai kan team play kan hapan pet ya da nyau tili gilti kti jong blay no sultan keren yang men start ka jing duai no man yele persyak yo baman kti jong blay ti un pet ya no na si sa ngai wo yo blay baka jing attack jong men meet ka penlong na ba man keren ni figure video kumno pintil di hauli ajar asnam arpusal lada pi menta pinam dan ka jingele hakala manong ka jing sitam jong fi ka jing pang jong fi
kalak manong ki jingmut perkhat jong fi ka ban khiai fi kalak manong ki kam ki jam jong fi ki office tre kan mau mdei tu beriu ba atak ya fi wat keno im beriu lada fi ale persya ya do snam ada hajing tre jong fi tu officer jong fi tu bahek jong fi unyan ya fi pim dei ban ale persya pi dei ban la ki jing duai kada kalau mdei tu beriu empat kala ka bomot kan fi lara empat kala mot kirong gimen simbang manong baju ban torsyur fi baniele persya fi hari lada fi snow tu ya kata fi miele persya ban itu gibriu daga basiu kalian daga basniu nama da fi sniu kalian lagi nang dan kan jingele kitu gi setan gimen simbang man gidan pak tin dia pakin penyasyun fi waktu itu officer fi itu subordinate fi ne kala manong haki kam business gino kadang kan jingele marketing kan mau unang shun fi dei para beriu dei bai tu setan ko pensyon dalam api sungtu ne fi mele shu kumbu ongpol ka jingele jongi kamlong ka do ka snam ne jaka banen pi apan shim ya kani haki jaka banen fi ban let shu try fi ban long ki riu duai oh ma ai ngu yu try ba harabas dang shwaban kot snam life way tarik jong u Disember belalet arajar pulai nilas dang la penlong dengan jing duai menmit nanu khat wei steng la duai bat kat tu kan ni para banget online ni la penlong jing duai bat ni penkut pen sedang pat dos nam hadu arbaji men step jong ka shitarik arajar sang la duai la te la khum ti bodeng mamang la yaro itrani ayu ka jing yaro ka de ka wei apa fi yaro utran am ki fi de kan ka bo kan kajing keman apa simpan ban begitu ki strongholds pi ada kajing duai kali kuno kaya dai gitu ki jaka ki bau setan ko apa atak fi setanam ui lo yang ai fi ui kino ki na utek kuno ngi mendre umla upet kuno banyo dau banyo rom hangno no jaka pet li kajing duai yang fi kajing duai kali ka ka atiar no fi ka bayada pala da film long kirim duai hauni arajar sang ang wat mot fin la pania ka hauni arajar sa pada ga bo bleu la da pani bakin sa dan ki ba kham sni wanja ringim de ban chap ting ta ngam ju focus ta jing sni ring shu ong fi ban chu pen long awe na tip i tan rei kai ga ba ngakamen pat ba kan ni ka nang jor kata ka jing dum bor jing dum ngang klan ban duai pet men ne masya atan ong fi ngadi so ba ka kende kan ni yu kendit dengan visual biji ngam khiban dua yang kemen try ngam khuslai di atak kini atak lagi penlong su yang tau sipai banang rak tu sulai no apa kenjangan sim pangan pet pan siap itu di nok syur nak jing duai ndai beri itu nok syur de lada dan ki balik seni fi ki paramarjan ki isi fi duai nak tajuki duai bikin pois kan jingkela ka momot amma finile persya amma fin isi amma fin keren sni ki duai nam ta juki hot fi ban keren da yo e jingsa bi ban keren ya gospel bagi di ban kala momot ki ban nget o Jesus Christ ki de ban let ka jing baptis ki de ban tep ki de pop juki ka jing baptis ban yo mi no ban yo kha arsin ko ban ban sim ban penmi na ko ban le ko no ba kin ra lang ki shaki jaka ban pila da pidan yung mensim bakut no pidan yung mensim bakut ura epi shaki jaka benen haka jaka bo Jesus Christ dan tak ini puli ni kan ngal nang ka ajong shiti efesas ka ong no ong bat u lapen mi yang i lambat u ba lapen syong yang lambat u haki jaka men ha Christ Yesus pila da pila kala ka mo pila pa ni pop jong fi la le rejing ka arsi rejing baptis rejing yo priang mensim khu rak noi fi rak nak to hima jong rejing dom ba rak fi haki jaka benen baik kai tu bat open shong ni lam bat Chris haki jaka benen ha Chris Yesus bat fidan bat Jesus Chris fidan kan ya kata ikhtiar wanele ekini bor jong bang fidan kan bor ban duai fidan kan bor ban penlit no itu ki betap jong sultan kan fidan kan jingat kan wong kuno pidan kenya kan jisya dan tak kata kan jing duai la da pila dan men sim khut kani ka Bible
kadai ka bala persak mensim do blai bat pisdang ban la ban puli kani da ka por mensim khut bat pisdang ban yele thma nu kan wong tu yen pi namar kata bala panpo ia la ka sengkai da ka jing shisha bat bala kin ya ka jingda syadam ka ha ka jing shisha ka de ka tin jong blai hangni ka and the truth you shall know the truth and the truth shall set you free kan ka jing shisha jong ka tin jong blai kan ya dai fi kadang ka ikhtiar kadang ka wat lam jong mensim ka wat lam jong mensim ka de ka tin jong blai kalau kham nak ban ngana wat lam arlem serti para bidan yang mensim khut pis dam kan ya kan ka jing shisha lalu sultan wan ong ya ka jing syukur memen saya opang pi ong nak ka jing shisha yang ji sukul sulaba nga ka din na kalau di jing pang jong la wan ban shoi fi ban laptop pi ong ngashim no ka jing da sadam ba ngala pen khu yang ada asna jong ji sukul ngadam le pai shu pop me wat pen ram yang wat ban pen shoi ram la adam pi sedang ban le kini Pisang man mit no nak to jing pi hun nak jing pi sa man si nak jing ku slai ka future oh atang na ofing am ku slai ya ro utrai no bo pendim yang am ku slai ka igawan sawan namar nak tip ngashane utrai trust in the Lord with all your heart proverbs to shane utrai na do no baro pi ka we ka ba pinyele persya ubaman kam dei ba pin shane ha ka jing la ka do ada pi shane ha ka jing la di ha ka jing start adi ha ka jing start beri on pinu job dalai hangus nyam ada video wong no ka proverb ka balai ka takat ka basan wong tu nget how try da ka do not baro but what shanya hala ka jong ka jing shampang fi la da pi shanya ka jong ka jing shampang pinom la banile ulu yu sultan u kham start simul fi mau ya fi u kham tip lot u tip bai dengan bible ro banyak betek ma pi ndrei la da pi nget how try na do ka do not baro pi shanya shu ka jing shampang pi berat no ita ki jingket mak ya pi berat ta jing suslai wong no tu nget how try da la ka do not baro wat shanya ka ta jong shampang halaki lenti baro to apply pi plan em hilti jong pi pen bet ne hilti jong fi ki bakan riang pen bet no wong no wong hala kilenti baro to apply diun pen bet ya kilenti ya jong pi ka jing ya jing tang setan wa yalam baklang mot ban lech tu ngim so tu rela da pi pen bet ya kilenti jong pi kala ka mot pi mi no pi IT kala mot da ka jing banum shania to jing la let's say pi le ble basta pi shania ka intellectual jong pi shania ai to ka board jong fi ba filak ban le banum baman saya lam baklang andre da pi pen bet kilenti pi pla pi ya da kilenti jong ble ya lam ni ta kilenti jong fi bikin ya jaka finya nang tu kawas niu bleu penyak nang obat nomor pisanya atro pai kawas nyau ko wat long ubastat ha la ka jong ka jing nyau tu shakting try but to kiar no na kawas ni pi hang ni no tu wat start hala tu wat long ubastat hala ka jong ka jing nyau teng ki briu ki bastart pala ka jing puli kia le banyak yang dengan jing em kan on pi dah kata jing start bril jong dah spark paul jong kering on film jong on dalai hari waktu shifting you try to kia dah mas ni kini deki bril bam shania try ki snow ka jing start deki ki kwa ban le halor mal di ki enjoy bat ka perthai ki on dan balai pi kti jong balai ka on taw ba bi wam hado no jong ba uble dan ka jing bi kamot kan ka jing start perthai ka jing bi ka long ba ngim shania ablai ba finom la an on fi wa ai ba ka kerdan jong fi let's see video ba uri video ki kerdan ki degree jong fi henry hato ha ka jing kita ki kerdan ki degree ki la man safe fi na ki jing shatin ki la mo man safe fi na pilak mo ban yadai na kita ki bo jong ba man dei ta ka jing start blai dei ta ka jing shania ablai ka ba ar kalong ha ni ka ar jar ar sa pi dei no ban mi na ka jing smong niam ka de ga wei bo baman tre ba pi dar ki jong ki kun hun balang kun hun niam bat pim tre ban ya dei bat bi ki beri jong blai ki ba dan do mon sim jong blai ki ba ya lap fi kat kum ne ki jong blai fi sedang jengai no na ki ngon fi ada pi dan mu ta kan sim ru baman hapor ka jing e ngon fi ha pi jengai no ni ki beri jong blai ngon fi kimyo ban penduai fi kimyo ban ya thu ini ki jong blai kimyo ban kran ni ki shate ha ki kai kat kum ne ki jong blai snap ya ki pat ya ki pat ke ega kan nuksa pat yo so jong ki yo so jong sim bat bakin yo ban kai fi ki jong blai ba fin shania au blai am hangi
ngakran nang ni om fin shania na fiap tenju nga nang khtin jong ble nang ai kai fi kai ki priu ba fin kum no fin nang ban duai ki basic fi dan kam ki basic la fin tip ki basic principle jong nang rem khtin jong ble kum no fin kiu ba jing sim kum no fin yale kita ki ba kenjam sim kita ki men sim man ki bang kham khra pa kahang ni khat ka phra ong wat tul wat long was start hala ka jong ka jingnyo tu shakting eu trai ba tu kiar na ka basni kata kan long ka jingkot eu sok pet jong me bat ka klen ya ka shi jong me pat kan long ka jingkot eu sok pet mut ya ka mat bar ko ka long ka jingkhia ngai mu u blai ba arja apply o ka ka jingkhia na du shisha ta du pengalaman u trai ma khia ni tu jingpang na fi wala nga thia tang khandet kan tar un reka kemen kadang fikir ada jing kemen kadang jing tak terhai bat kaba khanda ba fin pi ka jing ele jong baman bu tang tu ya spa phone feeling ba jing pang utu am tang ya kaba kenjam sim utu ya dia ka jing kot ya jing khia utu ru wan ban penjap ya ka spa phone feeling jing dan jing tela da finde tu beri ba bertia ba khapna ba kamai spa ben kadang ni on sawan tu ni unok shun pimdan ka jingda re blay ong mun khti jong blay ong tu buram ni utrai dala ka spa ba da ki so ning kom ka jingmi jong mi kum tai gi thiar jong mi an pendap da ka jingker hai bat ki kor tliat jong mi kin silai da ka wan thamai pi la da pi de ubri u basho pakhat le tang spa kamai spa le ka spa kan sa phet pin sa kerdu pin sa ye khti jong blay ong tu wa shwai gi hima ki benem bat ya ka hak jong wi ke barok sa alak tam fi pa ni yem ho ni arja ar sa nang ni shakmat ka economy mo jo ka perthai kan sadan ka jing khlam kan senang dan ka jing hiran ka perthai rong ka spa jong fi kan ngla wan le ban pen im ta pot fi ki jing khlo jong fi ki jing sarong jong fi ka jing dan ka spa fi ke nong la nan ong ban ni me fi ka sni ka dei tang u blai jong ka bible wat nila haban let you lengba ju Jesus Christ khun wala syak ya pa ding na kalwari tu buram ya try dah la spa ro ho ki jing duai fi ban duai ki jing puli ki jong bleng tre ai syak kam jong bleng bakin let yala gospel gitu kinang penyiar hima jong bleng marong hangta marong fi long kum bet ya fi long invest ha hima jong bleng fi dang long kum bet yo sembai pi ba tu pol wong tau ba ai khap nap un at khap nap un at ijinget berdre to wa ai kelut un at kelut keren sepang ka jing bonum penan kam ya spa ho jungi ha ka bom dei teng pi penan kam ya spa pi banya pam banya di bani em pahu pahai ka balong palat liam wa pi kelat pat iki briu kiba dok om tak kata pi kelat tu syak kam jong blei bakani ka pi kani ka hima jong usut tan ka dan kata-kata wi hapan banya ban pha iki brio banya lap sisa ya gospel gaji pelu ban penyar hima jong blei pilak ban dan benta kata ro pilak ban support kita ro di kata-kata mo am fi baka jingele jong ga fi haus nem arja pa saulai nimla banya klem blei wat la yaki wat la dan shu to jing som ni am kam dei shu por ka dei bangin ya shakri min wan how man sim a jing shau try wong ni wong u try u yet biang ni tak ba mani ya man si ya blei how man sim a jing shisha ama kin ni am kum kur kom jongi kan ka ba ya la ya kan tin jong blei kan tat no kan ka ba mya no man sim jong blei kan tat no padiang ni kan ni tin jong blei na koran ni da jing e am ban ram ni no lada fi kwa ban ya sa haju aku tu ka barim pat news nam thamai ngatang ai ngo u blei ba ki jing pan thamai ba bon muslim kalau lihat ministry kat tan bring anget apet dah jinget nang terang Yesus menang pentemai syuk ka bor jang amin menang pentemai syuk ka jingala gospel menang pentemai syuk hakikam ki jam di ba ngatre akan link khatre jang blek ngadam sakut kum ti paramne nak benta ka burang blek ya bun ka jrong hal tapi kwa sisa ban yo egi basic kum no ban lak ban duai kum no ban ya le thmai kita kin sim bamat kum no ban job ya jing pang kum no ban job ka lian ka business ka fitrai pila ban teks yang shandan remai swear teks yang shandan remai swear Instagram ai ki number yang fin tu banyak slot fin yo ban ai Bible study fin yo ban penduai fin
Tell the like, share, but subscribe in your video. Haga kertang jong Jesus Christ mana Nazareth. Amen. Amen.